Kubor nakaslem jong unongsan hima. Sanya ini lebih kita link arrange ini lebih. Ngin perkasyon kali hidup mentah meneh. Itu benda itu belum mau. Tersengulang baik ni let's say another 2-3 hours ni jam. 2-3 hours belum. Hak jing sisa ka jing flu ka jongi kan long man met saka jaka bepelong ya kan jing lang jong NEC lane support Raj Bhawan ndre ngiyo jing te baka DC menen hakini kisi beladap kalapan kalapan jari ka section 144 abah po ars pak meter ngimla suban let tingila sya pensange ahni akmat bat ngila da ka jing penya ngila haban syong apo surok ti ndre nakaliang jong dipulet kimsha ingi ban syong surok kyong ban kit support Malki ground dan nakaliang ko jong ngim sya ban let sete support Malki ground makam dan jimut bangin yaki ang te apo Malki ground te hadien ka jing persang ban kit yang apo ka bos antep ingi man ra sa kuno ka jaka nguntep ndre wilayah penaya bat hadien ka jing kren pat bagi magistrate bat kipulet kilasya ingi mentah bangin yang ban yaki akne ka jaka kijing dawa kijing kren kijing kersan ni pediang lut jabaro ladawan ki political party ki bami syakmat bandawa ya ka IP bandawa kin kasi katali kanang kenklan shushu ya ka jing yaki ka jongi tingi soban ai kuble yaki lada kilong serious sisa kila sisa ban penyo lada ban pentongo ya Amit Shah bun ai ka LP tin kasi masuk ka guburam kinong shongshong ka jela kin sa ai buram ya kita ki balak ban le kunta tingi soban kitdo yaki lada ki kendu ya Amit Shah ki so bakni kenturu ndai tambah pinlek banyak kendu ndai ban banjur ubu ban ai kini jing dawa gitu. Ngin ya don mentah hadin sa shikenta ye ngin syong ka jing flu kalau manfa ya ka message sa korkar nang ne syakmat ngin sampai kai pat ka bangi dai ben le kun kaseng. Kamdan jingmut ini ben kendu ya Amit Shah ngila tep hi na kapor sa kapor ngila kendu andre kamdan kanu ka usok bami ni kita jing kendu. Ka ka bangi ni kwa kalong be ban ap ka jubab no Amit Shah ban ka sarkar India. Lakin ai ni kim ai ya kini jing dawa jong ja ben rio. Jingwan ga jongi kun kaseng ban mi sya po surok ban tempau lan ban yaki hakani resi kalong ba kumbabaro ngitut u minister beri pet ya ka kampo yang joka sarkar India mentau dan hang ne po Shillong na do menin kum ka jai benri mentari ki public Islam ngila yai up ya ka jing flu ba ka jing khang ga jongi ban yo ya kita kimat ki jura ibakung ka jai benri mitrang kata ka de KLP bat ka ktin khasi aban let ban ye kendu ya kinongelam jong sarkar ka jongi na kapor sa kapor nandu chief minister ki deputy chief minister ka jubab ka bangi yo naki kalong ba ka sarkar India lane ka home ministry kadang examine sa ya kini ki arti kiman si kalong ban pentau long ba kani ka jing ki ka jongi ba kani ka sur jing ki jongi kan poi home minister jong ka sarkar India bat bo un kren man ngintep ka jing kren ha padang chief minister jongi lane ki minister ka jongi bat home minister jong sarkar India hakini ki sansnem ki belale tingi kwa ba udan hang ni Shillong ude ban snow ka sur ka jongi ka jing khang ka jongi kum ka bende ba kum juru ude ban kren namar hakini ki islam ki belada lada one meeting hang ni Shillong Amit Shah kum home minister ngim juyo ibu un kren shikan tian du abai de kini ki mat ki bakta ya gari ba ka jai kan ri ka jongi ka jingwan ka jongi minta kasi ka long ban penpau kabaning kong dari ka jing persya ya ka jing skap menti bat ka jing kuman jo ka sarkar hapo ka jing alam jo ka BJP kabaar ban pendram mi kinoy alam jo ka sarkar ka jongi ki bom shim kia kini ki mat ki jura jo ka jai ben ri ban pha
lani bandu kijing kli ki basai sa ka sarkar India abo kijing alam jo ka BJP la ka sarkar India ka kolonium ban ai ya ka LP ban itho ek tin kasi apo ka khnit ka bapra jong ka riti sanchar jo ka India kata ngri kijing mu jo ka jingwan go jong